Kumsi benta ka jing rakhe ka jing kan jo ka party Voice of the People Party shaw mau mer ba arsnam kan thi na do bla sang ka kinongilam ka VPP ri boy district man ta ka sik ar photrik noiwing kila polong ka program ban aisnam sngo bha she ki tu ki breu kibron kam bat khamtam e she ki jaka kan snam ya ga bla polong hain dur bar hol nong po ha ka ne ka sik ka jing ais sngo bha ka snam la on ma ri shumta lang do samla arstun man bahar dong sngi organizing secretary VPP nong po constituency ka kong Janet M secretary women swing swing constituency lembat ki kinongilam bat ki khot ka VPP na barok santli ki constituency na Riboy district bat kiri upat ba. Di nagaliang juga VPP Riboy district unit hari ini kasi Apple Trek mempunyai hardware harga pulai nagaliang ini kumkadak bandarahi kisingdap ba arsnam pura jam seng tasi ba pulong daga jingi ais nam sumba balong ne po da barsnong nongpo ti balawan na ti buat ini iwan ada like warwood bagi kerman ba baru like warwood ke lawan ke lawan ai kesnam ini lah yo kubor da sio kol da spang ba isdan gunawan sio nagaliang gini ke VP ni ketur ya baru iperdo prosnam bakin sumha dan ai snam marga snam kalau kuning ya kijingin ba dan kam dia ka snam di tangkatahin nagaliang jumi ketur ni kuwi bakin ya lelang menjadi ceklan buat ni to nakaliang jo ka PPP Riboy district ni ai kublay baro kindi ki dollars ki bala mi na yeng na yeng kisam ki jongki ban wan sha kan ka cam ka jungi ka bangi dan hengi po dorbar nong po tingi ai kublay yaki nang baka snam ka baki ai mo kala ban pen em ya shibun ki badan kam kerki ya ka snam ka jongki ti lengba kan ni ka khubor ka bangin ai shaki wi pat ki para samla bakin mi sha khamat kumbai rangba samla jungi la ong ma shibun ki samla kari ki ong ba ngiem ngin pen mi snam nang batakari baka jak ben reu henrei ka ba kham koridor e kadi kan ni ka snam kanya ba ngila shisha ban pen im ya kita ki badan kam kerki ya ka tena kali yang jungi ke parti na po Riboy district ni ai kublay shibun e ya baro ki bay shimbanta bat blay kerku ya pi baro te tang kani kublay shibun